Kumno phai sha ka ktien ka jong U Blei. Ka long ka bynta ïa kaba baroh na pdeng jong ngi, ngi la ju ïohsngew bha, ngi la ju pule bha, bad ngi ju ïatip bha. Hynrei nga ngeit skhem ba U Blei u don ka khubor ïa ban pynsngew na ka bynta jong ngi ha kaba kum kane ka janmiet. Ïa kaba phi lah ban shem na ka shithi, kaba ning ka shithi sha ki nong Philippi, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 9 haduh 11. Ka shithi sha ki nong Philippi, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 9 haduh 11. Kine ki long ki bynta jong ka ktien ka jong U Blei, kumba nga la ong ïa phi, ïa kaba phi baroh phi la tip bha ïa ka. Ba nga ngeit ba U Blei un ïarap, un kyrshan bor ïa phi kum u paidlang riewngeit. Ba haba phi sngap shah shkor ïa kane ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei, phin nang ïa imat ïa ka jingpynthymmai bor kaba U Mynsiem Bakhuid jong u. Bad ka phang ïa kaba nga don ïa kaban ïalam jingmut ha kane ka por ka long: U Jisu u long ka jubab. U Jisu u long ka jubab. To shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Philippi ka lynnong ba 2, ka dkhot 9 haduh 11. Naba kumta te U Blei u la kyntiew eh ïa u, bad u la ai ha u ïa kata ka kyrteng kaba halor ka kyrteng baroh. Ba ha kata ka kyrteng U Jisu ka khohsiew baroh kan ïoh dem khrup. Ki jong kiba ha ki bneng bad ki jong kiba ha ka khyndew, bad ki jong kiba hapoh ka khyndew kein. Bad ba u thylliej baroh un ïoh phla shynna ba U Jisu Khrist u long U Trai, ïa kaban pyndon burom ïa U Blei uba U Kpa. U Blei u kyrkhu ïa ka jingpule ïa ka ktien ka jong u. Ngin pyndem ha ka jingduwai. A U Blei uba U Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi don ha kane ka por kum u paidlang riewngeit jong ka Nongstoiñ District. Ban ïalum lang kumne hangne ha ka balang Mawthar, ban tei ka duwan ïa ban mane ïa me, bad ruh ban sngap shah shkor ïa ka ktien kaba khuid ka jong me. A to kren ba jen nud Jisu, ki ktien jong me long umsoh, kiba lah pynmih ka jingsuk kaba dap ujor baroh. To kren A Trai, ngin shah shkor, me long U Blei hi. Pynïeng ïa ka jingduwai ka jong ngi, naba ka kyrteng ka jong U Trai, U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi U Jisu Khrist, ngi pan ïa kine baroh. Amen. Kane ka pyrthei mynta ka dap tang da ki jingeh suda, ha kaba ki briew ki thrang dik dik ban shem ïa ka jubab. Ba don tang khyndiat eh kiba sngewthuh ba ka jubab ka don ha khmat jong ki. U Blei uba thaw ïa ka pyrthei u don ka kyrteng ha kaba kiei kiei baroh ki lah ban long. Peit kumno ba u Paul u batai shaphang U Jisu. Ha ka kyrteng U Jisu ka khohsiew baroh kan ïoh dem khrup, bad ba u thylliej baroh un ïoh phla shynna ba U Jisu Khrist u long U Trai. Hooid, U Jisu u long halor ïa baroh. Halor jong kiei kiei kiba phi donkam. Halor jong kiei kiei baroh ki jingeh. Bad to ngin ïa peit ha kaba kum kane ka janmiet ïa ki katto katne ki bynta ha kaba phi lah ban shem ba U Jisu un long uba lah ban ïalam ïa ngi sha ka jingjop. Ka bynta kaba nyngkong, U Jisu Khrist ka jubab ban pyndap ïa ki jingdonkam jong phi. U Jisu Khrist ban pyndap ïa ki jingdonkam jong phi. Haba ngi pule ha ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong ba 6, ka dkhot kaba 31 haduh 34, ka ong kine ki ktien. Namar kata wat khuslai da kaba ong, kaei ba ngin bam, lane kaei ba ngin dih, lane kaei ba ngin kup. Naba ïa kita kiei kiei baroh ki Jentil ki wad. Naba U Kpa jong phi uba ha bneng u tip ba phi donkam ïa kine kiei kiei baroh. Hynrei phin ïa wad shuwa ïa ka hima U Blei bad ïa ka hok jong u. Te ïa kine kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ha phi. Namar kata wat khuslai na ka bynta kaba lashai, naba kata kaba lashai kan khuslai na ka bynta la ka jong. Ïa ka sngi ka biang la ka jong ka sngi. Kane ka long ka jingkular ka jong u Jisu. Kaba na u Jisu hi. La ïathuh ha ngi ba lada ngi wad ïa ka hima U Blei, ha kaba u Jisu u long u khlieh, un pynbiang ïa ki jingdonkam ki jong ngi ha ka doh. Haba ong wad shuwa ïa ki hima jong u, kam mut ban shu ong ban pan na U Blei ïa kaei kaba ngi kwah. Ka jingmut kaba shisha ka long ba kawei kaba kongsan tam ha ka jingim ka jong phi ka long ban bud ïa ki hukum ki jong U Blei. Ban bud ïa ki hukum ki jong U Blei. Peit kumno ba u David u khmih thuh ha ki sngi ki jong u. Ha ka Salm kaba 37, ka dkhot kaba 25 ka ong, u ong kumne: Nga la long samla, te mynta nga la tymmen. Hynrei ngam shym la ïohi ïa u bahok ba la ïehnoh da U Blei, ba la ïehnoh ïa u, lymne ïa u symbai jong u ba ki ïakhraw kpu. Kane ka long kaei kaba u David u ïashem ha ka jingim ka jong u shaphang ka jingïalam lynti ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong u. Nga la ïohi ïa kane kajuh ka jingjia wat haduh mynta. Bad ngam lah ïa ban khlem, ïa ban kheiñ haduh katno sien ba kito ki nongïeng longsem ne ki briew, haba ki ïakynduh jingeh ha ka liang ka ïoh ka kot, hynrei ha kaba ki kut jingmut ïa ban buh ti nyngkong eh ïa kiei kiei baroh ha U Trai U Blei, kiba phylla ki wan sha. Ngi kynmaw ïa ka jingjia kaba ngi dang shu mad shen tang katto katne snem. Lyngba ka lockdown, ngi la ïohsngew ïa ka khubor shaphang kawei na ka jaka ri Khunswet ka orphanage. Ynda tang katto katne sngi haba khang dam namar ka jingjia jong ka COVID-19. Ba wan ka khubor kaba pynbna ba ka lut ki jingbam jingdih ym don ei ei shuh na ka bynta ban bsa ïa kine ki khynnah kiba shong ha kato ka jaka kiba dei ki khunswet. O, la ïathuh da u nongïalam, la pynbna ïa kane ka khubor ba la sngewthuh ba lashai ka sngi ym don shuh ki jingbam. Kumta ki la buh ha ka jingduwai ryngkat bad ka jingkyrpad ba ki briew kin sngewlem ban leh ei ei na ka bynta kane. Bad ha mar syn wan ka sngi kaba bud, la ïathuh ba kiba bun bah ki la ïehnoh synñiang ban ai ka jingleh isynei na ka bynta kane ka jaka ri Khunswet. Bad la ïathuh ruh ba haba ki briew ki wanrah shibun kiei kiei, ki la long ka jingkyrkhu na ka bynta kane ka jaka ri Khunswet. Nga kynmaw ruh ïa kawei ka jingjia ha ka por jong ka lockdown ha la ka jong ka baranda, ha la ka shnong ka thaw. Ynda ngi la tip ïa kawei ka longïing tang hapdeng lai sngi saw sngi ba ki la pynbna ba ym don ei shuh, ngi la leit na ka liang jong ka balang ban leit peit ha la ka jong ki khmat. Ym lah ban mutdur haduh kaba kum kato ka jinglong kaba kine ki longïing ki mad ki kynduh namar ba kim don ei ei shuh ban bam. Kine ki long kiei kiei kiba kiba bun ki longïing longsem ngi mad ngi kynduh ha ka jingïaid lynti ka jingim ka jong ngi. Bad haba ngi ïoh ban ïashem kumta la lah ïa ka ban ïarap na ka bynta jong ki. Ka don kawei ka longkmie kaba don ïa la ka jong ka khun ïa kaba ka la ïeit thep mynsiem. Ka dei tang ka nongtrei bylla sngi. Ba ha ka jingïaid ka por kane ka khun ka ïoh ïa ka jingpang. Ynda la leit shim dawai ym lah ban ïoh ïa ka jingpynkhiah kaba biang kumba ka dei ban long. Kumta la hap namar kane ka jingshitom ka la nang jur nang jur la hap ban ïa admit ha hospital. Hangtei ha Woodland Hospital. Hadien katto katne sngi ba la dep ïa ka ban shong ban sah hangto hospital ba la ïoh ïa ka jingsumar, ka la ïoh ïa ka jingpynkhiah. Bad hamar ka sngi kaba bud haba u doktor u la wan, u la ong ïa kane ka khun bad kane ka kmie, ong phi la lah ban leit noh sha ïing mynta. Namar ba i khun jong phi i la khlaiñ. Ka pyndap ïa kane ka khun bad ïa kane ka kmie da ka jingkmen kaba khraw ban ïohsngew ba ki la lah ban leit phai noh sha la ïing. Hynrei kyndit kynsan na kaba kum kata ka por, na kata ka jingkmen kaba ki don, ki ïa peit ïa iwei ïa iwei pat. Bad kumta ka kmie ka la sdang ban jaw sa ki ummat. Hooid ki khun ngi la ïoh ïa ban leit sha ïing. Hynrei ngin leit kumno namar ngim don ei ei na lade. Ngim don pisa ïa ban lah ïa ban siew ïa ka bill jong ka hospital. Ki la shong hangta baroh ngut, ki la ïam, ki la jaw ummat. Ki la buh da ka jingduwai ïa khmat jong U Blei. Ba ki sngewthuh ba ka long kaba eh tam ïa ki ha kaba kum kata ka por. Ynda katno katno kane por la wan ka sister ban rung ha kane ka kamra. Bad ka la ong ïa ki, sngewbha lum noh ki tiar ki tar bad pynkloi noh. Ba phi la dei ka por kaban mih noh na kane ka hospital. Ho, ki ong. Ki la sngap, ki la peit iwei ïa iwei pat, kim lah ban ong kumno kumno ruh. Ki la shu shong hangta. Ha ka sien kaba la wan rung biang ka sister. Bad ka la ong ïa ki, sngewbha sa pynkloi. Hangta ruh ki shong ka beh. Ynda la katto katne por ka la wan ha ka sien kaba lai, ka ong, sngewbha sa namar balei kane ka kamra ki bun kiba ap ban ïoh rung ha kane ka kamra, lada phin mih noh ma phi ka mut ngin sa ai lad ïa kiwei pat, pynkloi noh sa, leit shatai sha kamra ban leit ïakynduh ïa ka sister hangtai ha ka kamra ban ïakren na ka bynta jong phi. Bad kumta da ka jingbym ban sniew, da ka mynsiem kaba khia, ka leit sha kato ka kamra kaba don ki sister. Bad ka la buh ïa kane ka jingkylli, ko sister, katno ka bill jong ngi ka poi? Kumta ynda la check ïa ka bill kaba dei jong kane ka khun jong ka, ong kane ka sister, wa, phi la dep te ban siew ïa kane ka bill naduh mynne. Kane threat ka kmie. Wei ba siew ïa kane ka bill jong nga. Wei ba leh ïa kane. Hato ka dei shisha mo ba la ka ban siew ïa ka? Ba ynda la check ïa ki kot ki sla baroh, la pynshisha sha ka dar, ba la biang lut ka dang sha dong, la pynsiew ïa ka bill. Ba kaba lyngngoh ka long ba kane ka longkmie bad kane ka khun kim lah ban tip mano ba la leh. Ka la leit, ka la ïam ïa ka jingkmen. Ka la ïathuh ha ka khun, ha ka kamra. Ka la ïam, ka la jaw ummat da ka jingsngewnguh ïa U Blei. Ba u la jubab ïa ka jingduwai jong ki. Paralok, U Blei uba ngi ïeit, u long Blei ba lah ïa ka ban pyndap ïa ka jingdonkam ka jong ngi. Ngi kynmaw ïa ka Gladys Aylward, ka shakri ïing briew ha England. Haba ka ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong U Blei ban leit long missionary sha China. Kam don bai lynti na lade. Tang khyndiat eh ïa kaba ka la lah ïa ka ban kynshew. Ba ha kata ka sngi ha kaba ka ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong U Blei, ka shim ïa ka pisa, ka la sei na ka synduk. Bad ka la buh hangta, ka la pynlong ïa ka jingduwai, ka ong, A Blei, nga aiti ha me ïa kine ka jingdon ka jong nga. Bad leh ïa ka kat kaba me donkam, me ibit ïa nga. Ka ong, nga la thrang dik dik ban leit ban long ka missionary, hynrei kam plie lad ïa nga. Nga buh kti ha khmat jong me. Kumta ka la leit thiah noh ha ka miet, la dang step ynda ka la thiah. Haba ka la leit ban plie ïa ka jingkhang jong ka kamra shongkai, kaba pynlyngngoh ïa ka, ka long ka don kawei ka song kaba don ha khmat jong ka jingkhang. Ba ynda ka la peit shane shatai kam ïohi ïano ïano ruh, kumta ka la shim ïa kane ka song, ka la rah sha ka kamra, ka kamra shongkai, ka la plied ïa ka. Ba katba ka dang plied, ka don kawei ka shithi. Ka ïohi ruh ïa ka song pisa kaba don hangta. Ba hangta ka shithi la thoh ïa ka, ka ong, Gladys Aylward, nga ïohsngew ïa ka jingkren ka jong U Blei ba pynshai ha nga ba ngan ai jingkyrshan na ka bynta jong phi, ba phin leit long missionary, bad pdiang ïa kane ka jingai kaba nga buh na ka bynta jong phi. Paralok, don ki por haba ngi kum ki briew ngi sngew ba ngi la don hapdeng ka jingkut lad ha ka jingim. Hynrei U Blei uba peit ïa ka dohnud ka jong ngi, uba tip shai kdar ïa kaei kaba ngi donkam. Haba ngi leit te ban phai sha u da ka dohnud baroh. U Trai u ong ïa noh ïa ngi. Dang ïa. U Trai ba tip wat i ïuh khlieh haba ngi hap da ka khlieh ka jong ngi. Uba tip ban bsa ïa ki sim bneng. Une u long Trai uba U Blei uba tip ban leh ïa kaba bha tam na ka bynta ka jingim ka jong ngi kum ki briew. Kaei kaba ngi donkam ka long ban shah shkor ïa ki bad ban phai sha u da ka dohnud. Kaba ar, U Jisu Khrist ka jubab ïa ki jingpang jingshitom. Mynba U Jisu u dang don ha kane ka pyrthei, u pynkhiah ïa ki briew namar ba u sngewsynei ïa ki, bad ba u kwah ban pynpaw ïa kata ha ki. Ba kane kam pat shym la kylla satia haduh mynta, ka ïa jia shisha na kawei ka por sha kawei pat. U dang don ka jingsngewlem ïa kiba pang kiba shitom, bad u dang kwah ban ïai pynshisha ba u u long U Blei. Ka jingthah kaba nyngkong eh kaba ïathuh shaphang ka bor kaba U Jisu u lah ban pynkhiah, ka wan lyngba ka jingïathuhlypa. Ha ka kitab u Isaïah ka lynnong 53, ka dkhot kaba 5 kaba ong, hynrei la pynmong ïa une namar ki jinglyngkan jong ngi, la pynwet ïa u namar ki jingleh bymhok jong ngi. Ka jingpynshitom, ka jingsuk jong ngi ka la long halor jong u, bad da ka jingjynjar snam jong u la pynkhiah ïa ngi. Dang mynta ka sngi nyngkong na ka balang lei leit lai mut ban leit sha ka mission field kaba don ha Punjab. Ïa kaba nga la trei mynta la kumba lai snem ei ei. Ba kane ka jingleit, nga la ju leit na ka por sha ka por. Ha kine ki jingleit kaba nga la ïoh lad ïa ka ban leit, nga la ïoh ïa ka lad ban ïakynduh ïa ki parangwet Khristan ha katei ka jylla. Dang hapoh lai snem kaba nga la trei, ai nguh ïa U Blei ba ka kam ka la ïaid shakhmat ha kaba ngi ïohi ki mynsiem kiba kordor, kiba thrang, kiba sliang dik dik ban ïoh pdiang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ki. Bad mynta ki la don kumba 154 ngut kiba la kylla long Khristan tang hapdeng hapoh jong kine ki lai tylli ki snem kiba ngi la trei kum ka balang. U Blei u da trei bor ba ki kam ba kiba phylla ki jia ha kane ka mission field kaba don ha Fazilka district. Ba la ïoh ïa kane kren ïa kine ki briew, la ïoh ruh ïa ka lad ban leit ïa ka jingïaseng kaba ki don, kawei kaba la ktah shibun eh ïa nga bad kaba la shon jingmut ha ka mynsiem ka jong nga ka long ban ïohsngew ïa ki testimony na kito kiba la pdiang ïa U Jisu. Ba la wai ka jingïaseng, la ïoh ïa ka ban ïasyllok bad kiba bun bah kiba la wan sha ka jingïaseng, kiba na jan bad kiba na jngai. La ïoh ïa ka ban kylli ki kumno ki briew ki pdiang ïa U Jisu. Ka jubab kaba la ïoh ka long ba bun bah ki pdiang ïa U Jisu nyngkong eh. Ym dei namar ba ki ngeit, hynrei lyngba ki kam ba kiba jia na ka por sha ka por lyngba ki jingduwai. Kane ka la pynlong ïa kiba bun ban long Khristan. Bad nangta shuh shuh sa don sa kiwei pat kiba wanrah ïa ki khun kiba pang kiba shitom ha ki por ba long jingïaseng, ki ïa thiah hangto ba la hynrei kiba shong ngi ki ïa shong. Ka la mut nga ruh bad kumta ter ter ha madan beit la shu siang, kito kiba pang la shu pynthiah hangto, ki ai khmih lynti ba ki kam ba ki man jia ba kita kiba pang kin khie na ka jingthiah pang jong ki. Bad kaba phylla ka long, hangto hangto hi ki kam ba ki jia. Ba kine la khot ïa kine ki parangwet ha Punjab ba kine ki first fruit generation. Ba ki soh nyngkong kiba ngeit, kiba ngeit bad pdiang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ki. Ba ngi ïohi ïa ka jinglong la kloi ban aiti lut ïa ki ïa ka la jong ka jingim ha U Trai Jisu, sngewbha ban pyrkhat na ka bynta jong ki. Ai nguh ïa U Blei na ka bynta ka jingnang ïaid shaphang ïa ka jingïarap ïa ka gospel. Ba U Blei u leh ïa ki kam kiba phylla. Ym dei tang ha ka jylla Punjab kaba ngi ju ïohsngew ruh ïa ki news, kiba bun kiba mih ïa kaba kum kine ki sngi ban ïathuh shaphang ka jingroi stet ka balang ha Punjab. Hynrei ngi ïohi ruh ba wat haduh kine ki sngi jong ngi mynta don shibun bah ki briew kiba mad ïa kine ki kam bah kiba pynmih. Ka don kawei ka briew, kawei na kaba don hangtai ha South Shillong, ka bym pat long Khristan. Hynrei kam shym la ïoh khun wat hadien 15 snem ba ka la shong kurim. Kumta ka la leit ka ban phah sumar na uwei doctor sha kawei pat. Bad ka rai kaba khadduh, ka report kaba khadduh kaba ïoh ka long, ki doctor ki ong ba kan ym lah ban ïoh khun. Namar ka don ki jingshitom ha ka met jong ka. Ka la sumar kiba bun bun ki snem ba hapdeng kiba kum kita ki jingngeit lynti. Kane ka report kaba la ïoh na ki doctor ka long kumba la tied u tyrnem ha ka dohnud jong ka. Kum ka briew ka da thrang ka da angnud ba ka kwah ban ïoh ïa la jong khun ki kti, ba kan da ïoh ïa ban ri ban sumar ban pynsan pynlong, namar kan la kwah tik tik haduh katta katta. Kumno leh kata ka jingkyrmen kaba ka don ha ka, ka la duh noh, ka la lip noh. Namar kata ka report kaba ka la ïoh pdiang. Hapdeng ka por, kum kata ka por jong ka jingkut lad, ka la phai sha U Blei. Bad ka ong ha U Blei, da kaba ong ïa kine ki kyntien: A Blei, lada me don shisha, pynpaw ha nga. Nga kwah khun ba. La ïaid ki sngi ki por, tang hapdeng katto katne bnai, ka la sngewthuh ka la don kaei kaei ka jingphylla ha ka met ka jong ka. Bad kumta, kum ka briew, ka la sngewthuh ba kiei kiei ki la long ki kam kiba phylla ki la jia ha ka met jong ka. Bad kumta ban pynthikna ïa kata ka la leit biang sha une u doctor ba la ai ïa kata ka rai kaba la pynskhem ba ka la ong ïa, ba la ong ïa ka ba kan ym ïoh khun. Ynda ka la leit biang sha une u doctor, u la leh ïa ka scanning bad kumta ter ter. Namar ba la leh ha ka sien kaba nyngkong um sngewhun, la leh ha ka sien kaba ar um sngewhun, la leh ha ka sien kaba lai, la leh ki test na dong sha dong. Ba hadien ba la shai kdar u khot ïa ka ban ïashong. U ong ïa kane ka briew, kane ka long ka kam kaba phylla kaba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong phi. Mynta ka la hangne. Kane ka briew, haba ka la ïohsngew ïa kane ka report na u doctor, ka leit phai sha u ïing, la ïam hangta, ka la ainguh ïa U Blei. Namar ba ka la kular, lada me men ai khun ïa nga, ngan ngeit ïa me, ngan pdiang ïa me, bad ngan long Khristan. Ka la kut jingmut ban long Khristan. Ka la rung sha ka balang. La pynbaptis ruh ïa kine ki khunlung sha ka balang. Bad mynta ka long kawei na ki longkmie kaba rhem ha ka jingshakri ïa U Blei hapoh la ka balang. Ainguh ïa U Blei, u shah shkor ïa ka. Ngi kum ki briew ngi mad ïa ka jingpang ka jingshitom ha ka jingïaid lynti ka jingim ka jong ngi. Bad bun bun sien haba ngi ïakynduh ïa kaba kum kine ki jait jingshitom, khamtam ki jingshitom kiba jur, kine ki pynkulmar jingmut ïa ngi, ki pynlong ïa ngi ba ngin mareh shane bad shatai. Nalor ba ngi wad ïa ka jingïarap ban shah sumar ïa ki doctor bad ter ter. Hynrei kaba pynsngewsih ïa kiba bun ha kaba kum kine ki sngi ka long ba ki briew ha ka jingsngewthuh ka jong ki, ki mareh shane shatai, ba ong, oh, ta ba kham biang, leit shata ba kham biang, leit phah duwai ta ba kham biang, leit phah duwai ta ba kham biang. Ngi ïa mareh, ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi ka kulmar. Namar balei? Ngim skhem ka nongrim jong ka jingngeit ka jong ngi. Para bangeit ïeit, lada ngi wan sha U Trai U Blei da ka dohnud, kaei kaba U Blei u peit ka long u peit ïa ka dohnud ka jong ngi. Ïoh lehse don na pdeng jong ngi kaba don ïa kaba kum kane ka jinglong kaba ngi ngim sngewskhem ïa ka jingngeit ka jong ngi kaba U Khrist Jisu. U Jisu u long ka jubab ïa ka jingbam ka jingshitom jong ngi. Kaba lai, U Jisu Khrist ka jubab ban jop ïa ka jingsniew. Kawei na ki daw ba kongsan eh ba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei ka long ban jop ïa ki jingsniew. Ha ka shithi kaba nyngkong Ïoannis ka lynnong ba 3 ka dkhot kaba 8, ki bynta kiba hadien jong kane ka dkhot ka ong kine ki kyntien, ïa kane khnang la pynpaw ïa U Khun U Blei ba un ïoh pynjop noh ïa ki jingleh jong uta u Soitan. Ba un ïoh pynjop noh ïa ki jingleh jong uta u Soitan. Hangne ngi ïohi ba wat kito kiba don hapoh ka khyndew, ki bor jong ka jingsniew, ki dei ban pyndem ha khmat U Jisu Khrist. Namar kata U Blei u pyndem burom ïa U Khun bad u ai ha u ïa kata ka kyrteng kaba halor ka kyrteng baroh. Ba ha ka kyrteng U Jisu ki khohsiew kin ïoh dem, ba u thylliej un ïoh phla ba U Jisu u long U Trai. Ong kane ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei, ka shithi sha ki nong Philippi ka lynnong ba 2 ka dkhot 9 haduh 11. Ki ksuid ki khrei ki pyndem ha khmat U Jisu mynba u don ha kane ka pyrthei. Haba ngi pule ïa ka Gospel Mathaios ka lynnong ba 17 ka dkhot 18, la ïathuh ha ngi ba U Jisu u la sneng ïa uta u ksuid, u la shong ha uta u khynnah ba pang hur. U ruh la ïathuh ba haba U Jisu u la sneng, une u ksuid u la mih noh na u. Te uta u khynnah u la phiah naduh kata ka por. Nangta ha Gospel Lukas ka lynnong ba 4 ka dkhot kaba 35 la ïathuh ha ngi ba u don une u briew uba don u mynsiem bymkhuid. U Jisu u la sneng ïa u, u da ong, wat jam me, to mih noh ruh na u. Kumta haba uta u ksuid u la pynkyllon ïa u hapdeng, u la mih noh na u, um shym la pynsniew ei ei ruh em ïa u. Para bangeit ba ïeit, u Soitan u trei bor bha ha kine ki sngi ban pynsniew dur ïa ngi. Ngi ïakynduh ïa ki jingpynshoi kiba laiphew jait ha man ki khyllipmat jong ka jingim ka jong ngi. Bad ha kaba kum kine ki sngi ka pop ka ïoh ïa ka ban synshar ha kiba bun bah ki liang. Ba haba phi peit ïa ka jinglong jong ki briew mynta, la ngi kheiñ haba ngi phai ban ïanujor ban pyrkhat ha ka liang jong ka akor ka burom ha kine ki sngi, bad ban ïanujor bad ki por kiba la leit noh, khamtam haba ngi don kine ki riew tymmen kiba ïeit ki jong ngi, haba ki ïakren ban ïathuh khana shaphang ka juk kaba ki por ki dang rit mynshuwa kumno ka long, ngi te ngim sngewlah ban mutdon. Ka la don ki jingkylla kiba har rukom. Khamtam eh ha ka akor ka burom jong u barim u baja. La kylla lut na dong sha dong. Ka jingim kaba ngi im ka long ka jingim kaba ngi ngim ñiew por ha kata ka taïew ka jong ngi. Haba ngi phai ha ka jingïadei bad ka shongkha ka shongman. Sngewsih ban ong ïa kane na kane ka jaka kaba kyntang ka jong U Trai. Ba ngi ïohi ba kiba bun bah ki briew khamtam ki khun samla ki ïalehkai ïa la ka jong ka jingim. Ong katkum ka mon kaba khuid ka jong U Blei. Namar ka juk jong ka jingstad kaba pyrshang, kaba pyrshang ïa ka ban ïalam ïa ngi sha kiei kiei kiba kane ka pyrthei ka pynthame ïa ngi. Ngi kwah, ngi don kata ka jingthrang ka jingangnud ban mad da lade, ban tba da lade. Ïa kano ba kum kano ka jingsngew kaba don hapoh jong ngi ba kwah ban mad kumno ka long, kan pat da dei ka por. Namar kata ngi ïohi ba ka balang don shibun bah ki bym lah ban poi sha ka burom. Don ruh shibun bah ki longïing longsem, kiba pait kiba pra, namar kane ka shongkha shongman kaba ngi ngim ñiew kyntang shuh ïa ka. Kane ka juk kaba ngi im ka long ruh ka juk kaba ngi ïohi ba kiba bun bah ki briew ki pynksan lut kat ïa kaei kaba ki ngeit. Lada don mano mano kiba ïohi ba ngi leh ïa kano kano bakla, ngim kwah ban pynrem ïa lade. Ngi hap ïa ban ïada ïa kata, ban pynksan ïa kata da ki rukom ba ngi sngewthuh ba ka long ka bym dei, hynrei ngim kwah ban ong nga la bakla. Ban kubur ïa kata. Ba don uwei u briew ba pang u la leit shim dawai. Ynda la leit ban shim dawai na u doktor, ynda la test ïa u na dong sha dong, bad kumta u ong na u doktor, ka jingshitom kaba don ha ka met jong phi ka daw ka long namar ba phi duna vitamin palat ha ka met. O kumta mo doktor, ong. Nangta u kylli beit da kaba u ong biang, phi shait bam soh ne? Ong hooid doktor, nga shait bam. Haba phi bam ïa u soh, phi shait bam lang ne ïa u snep ruh? Ong em doktor, ngam ju bam ïa u snep. Dei namar kata ka daw phi duna vitamin palat ha ka met jong phi, namar u snep u ai vitamin shibun eh ha ki jait soh kaba phi bam, phi dei ban bam kita ki soh. Ka kiew ka jingdom ha une u briew. U phai sha une u doktor bad u ong, kumno doktor phi ong kumta? U soh uba nga bang tam ban bam, dei u soh phan, u soh trun, long hi ban bam ïa u snep. Kane ka long ka pyrthei kaba ngi pyrshang ïa ka ban pynksan ïa kaei kaei kaba ngi leh ha ka jingim ka jong ngi. Ngi pyrshang ban ong ba kata kaba ngi leh ka long kaba dei, wat la ngi sngewthuh ba haba pyni ïa kiwei ïa kaba bha, ngim kwah ban pdiang ïa kaba sngewsih. Kane ka long kaei kaei kaba ngi mad ngi kynduh ha kane ka pyrthei kaba ngi im. Ko ki paralok ki ïeit, ka juk kaba ngi im ka long ka juk kaba eh haduh katta katta. Kaba pyni ba u Soitan u trei bor bha ha kaba kum kine ki sngi ban pynngop ïa ngi kum ki briew ban leh ïa kiei kiei kiba long marpyrshah ïa ka mon kaba khuid ka jong U Blei. Kaei kaba ngi dei ban leh khnang ngin lah ban jop ïa une u Soitan? Kaba nyngkong eh kaba ngin lah ban leh ka long ban ïaleh pyrshah ïa u, bad ban ïeng skhem ha la ka jong ka jingngeit. Ïaleh pyrshah ïa u bad ban ïeng skhem ha la ka jong ka jingngeit. Ngi donkam ko paralok ban pynskhem ïa ka jingngeit ka jong ngi. Namar kane ka pyrthei kaba ngi im ka pyrshang ban pynlong ïa ngi kiba ngeit ka jong U Trai ba ngin ur, ngin hap, ngin sakma ban pynjngai ïa ka jingïadei ka jong ngi na khmat jong U Blei. Kine ki briew ki jong U Blei, u Shadrak, Meshak bad u Abednego, ngi kynmaw haba ki don ha kane Babilon, haba la hukum ïa ki ba ki dei ban mane ïa ka dur blei ba pynïeng da u Syiem Nebukhadnessar. Ba lada kim mane, yn sa pynshitom ïa ki da ka wan bret ïa ki ha ka lawar ding ba la thang rhem. Haba ki briew baroh ki la dang ban mane ïa kata ka dur blei ba pynïeng ha ka pynthla dura u sna da ka ksiar. Kine baroh lai ngut kim shym la kynnoh ban pyndem. Haba la report ïa kata ka jingleh pyrshah jong ki ha khmat u Syiem Nebukhadnessar, la wan lam ha khmat jong ki ba haba la kylli ki la kubur ïa kata ka jingshisha. Ba ki la ong ba ngi ngim shym la dang ban mane, namar balei ngi dei ban mane tang U Trai U Blei jong ngi, bad tang ïa u hi ruh ngin shakri. Ba lada ka dei ngi ka ban shah shitom, ba ban shah bret halor kata ka ding. To men tip ko Syiem ba ngi don U Blei ba lah ban pyllait im ïa ngi na ka lawar ding ba la thang rhem. Ba lada ka long kumta ruh ngim mane da lei lei ruh. Ka jingngeit kaba ki don, kaba ha U Trai U Blei, ka skhem haduh katta katta. Ba lada kaei kaei ka jia ha ka jingim ka jong ki, kim Ym sheptieng. Namar ki ngeit ba U Trai u long u nongïada jong ki. Ka jingim jong kine ki shakri ka jong U Blei ka long ka nuksa kaba bha na ka bynta jong ngi. Kum kiba ngeit ki jong U Trai, kumno ngi lah ban ïeng skhem ha kane ka pyrthei ka ïeng. Kum nga la ong, map ïa nga, ym ïathuh biang sa kiwei ki jingjia kiba jia ha ka Punjab, kaba la ïathuh u pastor jong ka balang ha Abuhar First Baptist Church, u Reverend Bachitar Singh Sidhu, ïa kaba bun na pdeng jong ngi lah ban tip shaphang jong u, nongïalap uba khraw, ïa kaba U Blei u pyndonkam bha ïa u ha kaba kum kine ki sngi. Bad u la ïathuh ïa ka jingïathuhkhana. U ong ba la don kawei ka jingjia, kine ki charismatic group ki la leit ban ïalap, uwei u samla u la leit ban ïalap ha kata ka jaka ba dang long Hindu hangta ha Punjab. U la ïalap shitrhem bha shaphang U Jisu, u la pynrem ïa ka jingngeit jong ka niam Hindu bad kumta ter ter. Katba u dang ïalap kumta la sdang ban mih ki briew uwei hadien uwei pat, ba kita ki briew ki la sdang ban sngewwit ïa kata ka jingïalap ka jong u, ba ki la, ynda la kim lah shah shuh ki la bat ïa u. Ba ki la kylli ïa u, balei me pynrem ïa ka jingngeit ka jong ngi? Ka la lap ka jingtieng namar ki la barim pynsit ïa u. U ong, o, ngam shym la pynrem de ïa phi. Nga burom ïa ka jingngeit ka jong phi. Nga shu ïathuh ïa kaei kaba nga ngeit. Hynrei ngam pynrem ïa phi. Nga burom ïa phi ruh kumjuh. Bad na kata ka jingbitar u ong, lada me burom ïa ka jingngeit ka jong ngi, phi dei ban mane ïa kane ka Blei ka jong ngi. Uta u samla, na kata ka jingrhem shitrhem ka jong u ha ka jingïalap, haba u ïohsngew ïa kane, u sngewthuh ba ngam lah lait shuh na ki kti jong ki. Lada um leh ïa kata, un sa pynshah pynshitang. Namar kata ka jingtieng kaba wan lap ïa u, ka pynlong ïa u ba hap ban dem ban mane ïa kane ka don Blei. Hapdeng kaba kum kata ka por ka don kawei ka longkmie Khristan kaba don hangta. Ka la ïohi lut ïa ki jingjia baroh naduh ka sdang haduh kaba kut. Bad ha mar shu ïohi ïa kane ka la leit ban mareh ha une u pastor ban ïathuh ïa kaei kaba la jia. Une u pastor u la peit sha kane ka briew. Bad u la kylli bakla ïa ka. Lada ka dei ïa phi, phin leh kumno? Ong kane ka longkmie. Lada ka dei ïa nga ban shah pynshitom pastor namar ka kyrteng ka jong U Jisu, nga kloi ban shah. Namar kine ki briew ki lah ban pynshitom ïa ka met ka jong nga. Ïa kaba nga tip ha kawei ka sngi ngan sa ïap noh. Kane ka met kan leit sha ka dohnud. Hynrei kine te kim lah ban ktah ïa ka mynsiem ka jong nga. Ïa kaba nga aiti ïa ka mynsiem, ïa ka dohnud sha U Trai Jisu. Ngam len da lei lei ruh. Ïa la jong Kynrad ïa ba nga leh. Kane ka jingjubab jong kane ka longkmie ka la ai mynsiem haduh katta katta ïa u pastor. U nang ïoh bor ïa ka ban shakri ïa U Blei. Bad hooid, ngi im ha kaba kum kine ki sngi. Yn tynjuh bad yn nang ïai tynjuh ïa ka jingngeit ka jong ngi hapdeng kine ki sngi kiba sngewbha. Kaei kaba ngi donkam ban leh ka long kiar na ki. Jop ïa ki jingeh. Jop ïa ki jingsniew ba. Tang da ki jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. U Jisu u la jop ïa ki jingpynshoi ka jong u Soitan. Ba u la beh ïa u Soitan tang da ka ktien ka jong U Blei. Ka donkam ïa nga bad ïa phi ko ki paralok ïeit baroh, ba ngin ïeit ïa ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ba kan ïoh ban ïai shong sah hapoh jong ngi, khnang ba ngin lah ban ïeng skhem ha ka nongrim ka jingngeit Khristan. Ba ban ïaleh ïeng ïaleh ïa ki jingsniew jong kane ka pyrthei da ka jingshisha jong ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Kaba saw, kaba khatduh, U Jisu Khrist ka jubab na ka bynta ka jingim bymjukut. Ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong ba 3, ka dkhot kaba 23 ka ong, namar baroh ki la leh pop bad ki la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Ka pop ka pynïakhlad ïa ngi na U Blei bad ka ïalam ïa ngi sha ka jingïap, ka jingïap kaba bymjukut. U Blei u long bakhuid, un ym lah da lei lei ruh ban ai ha ngi ïa ka jingim kaba bymjukut namar ka pop kaba don ha ngi. Tang kawei ka lad kaba u lah ban leh, ba kata ka long ban phah ïa u nongpop sha ka jaka kaba u la khreh khmat, ba kata ka dei ka dujok. La ïathuh ha ngi ba ka jinglong pop kan ïalam ïa ngi sha ka jingïap, ba kata ka dei ka dujok. Hynrei U Jisu pat u long ka jubab. Ha ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong 6, ka dkhot kaba 23 ka ong, namar ka bainong ka long, ka bainong ka pop ka long ka jingïap. Hynrei ka jingai ei ka jong U Blei ka long ka jingim bymjukut da U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi. Ka la don ka kharai kaba heh hapdeng u briew bad U Blei. Don bun bah ki briew ki pyrshang ban pyndap ïa kata ka kharai, ban don ka jingïadei kaba jan bad U Blei da kaba leh ïa ki kam kiba bha, da kaba ïeit ban leit sha ka jingïaseng, kumba ka long ïa ngi kumne ha kaba bun kane ka sngi. Sngewbha kaba lada ngi leh tang kumta ka la biang ïa ngi ba ngi lah ïa kane shem bad U Blei ban poi sha bneng. Ne ban im ka jingim kaba hok, kaba tip briew tip Blei, ban leh bha ïa kiwei bad kumta ter ter. Ngi sngew ba kata ka long kaba biang eh, hooid ka long kaba bha ban leh ïa kaba kum kata. Ne u Petros u ong ha ka kitab Ki Kam ki Apostol, ka lynnong ba 4, ka dkhot kaba 10 haduh 12, u ong ïa kine ki kyntien, to tip phi baroh bad u balang Israel baroh, ba da ka kyrteng U Jisu Khrist uba na Nazareth, ïa uba la sahnarphna ïa phi, ïa uba U Blei u la pynmihpat na kiba ïap, da uta keiñ une u ïeng hangne ha khmat jong phi uba la khiah kren. Une u long uta u maw ïa uba la kyntait beiñ noh da phi ki nongtei, ïa uba la pynlong ha khlieh ka dong, ba ym don ka jingpynim hano hano ha uwei pat. Naba ym don kawei pat ka kyrteng hapoh ka bneng ïa kaba la ai hapdeng ki briew, da kaba ka dei ba un pynim ïa ngi. Ka kyrteng U Jisu bad ka snam kaba u la pynmih ka lah ban tap lut ïa ki pop jong ngi baroh. Ma u bad tang ma u hi uba lah ban pyndap ïa kata ka kharai bad pynlah ïa ngi ba ngin poi sha ka khet ka jong U Blei bad ban ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Ko ki parngeit ba ïeit, kine ki long ki sngi ïa kaba ma ngi ngi hap ïa ban pyrkhat bha kumno ngin im, kumno ngi ïaid, kumno ngi ïeng. I kumba ngi kiba bun bah ki briew kine ki sngi ki bit ki biang ki dap da ki jingkmen, ki jingsngewbha ba kata ka la long ka bneng ïa ka jingim jong ki. Hynrei bun bun bah ki briew hapoh ka dohnud ki dap da ka jingleh, da ka jingpisa suda. Ngi kynmaw ïa uwei u nongrwai u khraw, u Jimi Hendrix. U long uba la synshar ïa ka pyrthei ïa ka spah snem kaba 1970 lyngba ki jingrwai ki jong u. Une u long u nongrwai uba pawnam haduh katta katta. Ba u ju la, u la ju leit ïa ban pynlong ïa ki concert na kawei ka jaka sha kawei pat, na kawei ka ri sha kawei pat, ïa kaba baroh baroh ki briew ki ju sngewtynnat ïa ka jingrwai ka jong u, ki ju leit ïa ban sngap bad ban leit ban attend ïa kine ki concert kiba kat sha uba u leit. Ha kawei ka sngi mynba u pynlong ïa ka concert kumba u ju leh, hapdeng kata ka concert kaba la dap ki briew kiba bun ha kata ka auditorium, ha ka hall. Kynsan kynsan u la shim ïa ki guitar kumba u ju leh, u la bret sha ki paidbah. Ba haba shim bret ïa ki guitar sha ki paidbah, u kyllon ha madan bad um khih shuh. Baroh kiba don hangta ki la sngap jar. Namar ba kim ïohi shuh u nang khih hangta, u la shu thiah beit hangta ka stage jong kata ka auditorium. Ki pyrkhat ba u la ïap. Hynrei hadien katto katne por u la ïeng nangta bad u la ong, U phai sha uta u paidbah uba la ïakmen, uba la risa, uba la ïarwai, kiba la dap leh sngewbha ha kata ka concert da ka jingkmen kaba khraw. Hapdeng ka jingjar jar jong kata ka por, u ong hapdeng jong ki, ha khmat jong ki, u ong, hato don mano mano ba lah ban ai ha nga ïa ka jingjahthait ban pynïoh ïa ka jingsuk ha ka mynsiem ka jong nga? Kane ka jingkylli kaba buh u Jimi Hendrix kaba pynlyngngoh ïa kiba bun bah ki briew. Namar ki ïohi ïa ka dur khmat ka jong u kaba u shu phuh samrkhie beit tang da ki jingkmen suda. Hynrei pynban une u briew u la ïoh ïa ka nam ka burom kum uwei na ki nongrwai kiba khraw tam ha ka pyrthei. U don hapdeng ka jingmynta, hapdeng ka jingpisa. Ki don shibun ki briew kiba i kumba ki kmen, pynban ki don ka jingsngewlong marwei. Namar kane ka jinglong kaba don ha kiba bun, don bun bah ki briew kiba leh ïa ki kam ïa kaba ngi ngim shym khmih lynti bad ngim shym poi pyrkhat ba kin leh ïa kata. Ki por kaba ngi im ka long ki por ïa kaba ngi ju ïohsngew bha ïa ki suicidal case kiba mih na ka por sha ka por, ha kaba kiba bun bah ki briew, khamtam ki khun samla, ki pynkut, ki khat noh ïa ka jong ka jingim. Namar ba ki sngew ba ka jingim ha ka pyrthei ka long ka jingim kaba ym don jinglut. Ba ngeit phi ïa ka long kawei ka briew kaba riewblei bha. U kpa ba u bym ngeit ïa U Blei. Ki don ïa ka khun kaba dang rit kaba ka la pynlong ka jingkmen na ka bynta jong ki kum ka ïing ka sem. Kane ka khun ka ïoh pang. Ynda kata ka jingshitom ka la jur, ka report ka la ïoh ka long ba kan ym im slem shuh. Kumta ka la don ha ka jingthiah pang ha la ïing. Ki kmie ki kpa ki ap sa tang ïa ka por lano kane ka khun kan kut mynsiem. Baroh arngut ki don hapdeng ka jinglyngnga ka jingpisa. Ka kmie ka don ha shiliang jong ka jingthiah, ka dem hangta, ka ïam, ka jaw ummat. U kpa u ïaid lyngnga sharum shaneng ha kata ka kamra. Kane ka khun ha kaba ka peit ïa ki kmie ki kpa ka ïohi ka kmie kaba ïam. Kane kaba peit ki dur khmat jong ka, ka ïohi ïa ka jingshai kaba don ha ka. Ba ka peit pat ïa u kpa kum u rangbah briew uba pyneh ïa lade, u shu ïaid hangta, ka ïohi ïa ka jinglyngnga jingpisa jong u, hynrei ka ïohi pat ïa ka dur khmat kaba dum kaba don ha u. Ka sngewthuh ba ka por jong ka ka la dei kaban khlad noh na ka pyrthei. Bad shuwa ban jia kata ka la khot ïa u kpa bad ïa ka kmie ban ïashong ha kata ka jaka jingthiah ka jong ka. Ka kmie na kawei ka liang, u kpa na kawei ka liang, ka la pan ïa ki kti jong ki baroh arngut, ka bat mar shiliang ïa ka kti jong ka kmie, ka kti jong u kpa. Bad ka la peit sha ki baroh arngut. Khatduh ka la peit sha u kpa ka la ong, Pa, nga kwah ban ïoh ïa ka jubab na phi ïa kane ka sngi. Ka por jong nga ka la dei ïa nga ba ngan leit noh na ka pyrthei. Ngam lah shuh. Hynrei shuwa ba ngan khlad na ka pyrthei, sngewbha ïathuh ha nga Pa. Ynda ngan khlad na ka pyrthei, ngan bud ïa ka jinghikai jong i mei, ne ngan bud ïa ka jingïalam lynti ka jong phi? Kane ka jingkylli kaba la kylli da kane ka khun ka la dung ngat ha ka dohnud ka jong u kpa. Ba hangta hamar u bat ïa ka kti jong u khun haba ka la ïohsngew ïa kane ka jingkylli, ka la ïam rangbah da ka jingjaw. Shipor um lah ban ai ïa ka jubab. Hynrei hadien katto katne por u phai sha ka khmat jong ka khun. U ong, khun ba ïeit jong nga, bud ïa ka jinghikai jong i mei jong phi. Ba nga kular ruh ha phi ha kane ka sngi, ba naduh mynta hi nga ruh ngan bud noh ïa ka jinghikai jong i mei jong phi. Te ka khun ka dkhot mynsiem, te ki dur khmat ki la phuh samki. Te ainguh ïa U Blei, u la thaw thymmai ïa une u kpa jong ka. Ba baroh arngut mynta kum shi kmie shi kpa ki long ki nongïakit ïa ka kam ka jong U Blei, kawei na ki balang. Ki balang na ka Presbytery kaba ngan long. Ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ba u leh ïa ki kam kiba palat. U long shisha ka jubab ïa ka jingim jong ngi kum ki briew. O ko ki para bangeit ba ïeit, ngi don hangne ha kaba kum kane ka por ba ngin sngewthuh ba ka jingïaid lynti ka jingim jong ngi kum ki bangeit kam kut de tang ha kane ka pyrthei kaba ngi im. U Billy Sunday u nongïalap uba khraw tam ha kane ka pyrthei, ha kawei ka sien ha ka jingïalap jong u la ong ïa ka ktien, nga kham lah ban don ki kjat hajan ka dujok bad ban phet ïap nangta ban ïa kaba don da ki million mile shabar na ka dujok bad ban rung shata. Nga sheptieng ko ki para bangeit ba ïeit, ba ïoh ma nga bad phi ngi don jan ha U Blei kumne kum ngi don. Pynban ngi long jngai pat na U Blei. Dei ïa kane keiñ ba U Jisu u ong, nga uba long kata ka lynti bad ka jingshisha bad ka jingim de. Ym don uba wan sha U Kpa hynrei tang da nga. Une U Jisu uba ngi ïaid u long tang ma u ka jubab na ka bynta ka jingim bymjukut jong ngi. Lada ma nga bad phi ngim pat pynthikna ïa la ka jong ka jingim ha ka jingïadei bad U Trai bad U Blei, ba lano kaba kum kano ka lawei ka jingim ka jong ngi, ka bymjukut jong ngi kan long. To ngin phai sha U Blei ka khun. Da ngin sngewthuh, da ka jingsngewthuh kaba shai, ryngkat bad ka jingngeit kaba skhem, U Jisu u lah ïa ka jubab. Lada ngi kloi ïa ka ban thaw thymmai, ban aiti thymmai ïa ka jingim ha u bad tang ha u. Lada ma nga bad ma phi ko ki para bangeit, ngi ïaid ïa ka jingïaid lynti kum ki bangeit da ka jingbym sngewthuh bad ka jingshemphang, bad kiba ïai wad ban ïoh ïa ka jubab kumba ka pyrthei ka ïai wad ha kaba kum kine ki sngi. Ai ba kane ka khubor kan long ka bor na ka bynta jong nga jong phi, ba ngin sngewthuh ba U Jisu Khrist u long ka jubab ban pyndap ïa ka jingdonkam ka jong phi. Une U Jisu u long ka jubab ïa ka jingpang ka jingshitom ka jong phi. Une U Jisu u long ka jubab ban jop ïa ka jingsniew jong kane ka pyrthei. Une U Jisu u long ka jubab na ka bynta ka jingim bymjukut. U Blei un kyrkhu ïa ngi ïa kane ka khubor ban pynsngew ha ka jaka. U Blei un kyrkhu ïa ka jaka.